Yo lese don na pleng jong pi ha ni ka por ka ba menta. Kibala kenduk mau siang ha ka jing im ka jong pi. Kibala don na pleng jong ka kutlat jong ka jing im ka jong pi. Pim tip shu kum no ban le ba ka jing im ka ba pi dan. Pidap ap pleng jong ka jing jar, pidap ap pleng jong ka jing guslai, pidap ap pleng jong ka jing ele ha ka jing im ka jong pi. Yo lese pila lenyar ketang ha kamat ka jong trai ka jing im ka jong pi. Yo lese pila ong au trai ngan le shu kum no ba ka jing im ka ba ngadon. Yo lese pila perkat ru ka jing im ka jong pi. Kamen toy show wat ban imru asla jeng ni ko bertai hendai ngakwa ban pen kan mau pi leng ban ka khtin ke jong blai na ke exodus ko no khat sau ko khat ka khat san khat reu ko ong kum ni bat utrai la ong how moses balai ba melinyar hanga to kren ha ki kun israel bakin nang ya no bat to ra ma me yala uding do bat to kneru yala kakti halor kadur yau to penya khalat ru yaka te ki kun israel kin yo ya ringkau lingba ya kadur yau angga kten ke jong blai umasa sulen nyara khamat ke jong trai namar ba ula dan apdeng jong ka kunlat bat ki kun israel men ba kila poi ha kata kadur yau basau kanom don shu kalenti ba ki kin ya angta ha khamat ladap tang da kadur yau basau da pai jadin ladap ta ki sipai ke jong paro ban pai jadin not ban let khamat umla hang ta gan Moses udap apdeng jong ka jing len nyar thang khamat ke jong trai baru trai ong Moses balai ba medang len nyar hanga to kren na ki kun Israel ba kidang yat no to ra no eu new ding do jong me bat knere ka khti ke jong me ha ka duriau ban pia arliang ong trai Moses bagi kun Israel kenyo ban yat reng ko ong trai ka ba kat no kata ka jing ka jing im ke jong pi dan wat kat kane ka jing ka ba bompat ju shem meno utrai udang pli ya ka linti bagi kun Israel ki yo ya rengko hapdeng jong kata ka duriau basau ka bakat no kata ka jing ka ba pi dan umau siang ubakat no uta uma pi dan ha ka jing im ka jong pi ka ba pinam la shu ban jam ka ba don kam yang ai pi ka long bangin chanya ken hau trai ha ka jing im ka jong a bu jong pi wat nam ngau long kita ki briu ki ba du men sim ha ba pi dan ya ka jing ha ka jing im ka jong pi wat ju ong ba o ka ne ka la dei ka ba kut ha ka jing im ka jong a o ka ne ka la dei ka ba khat du ha ka jing im ka jong a nganam la shu ban jam sha khamat kat ka ne ka jing wat kat kata ka jing Moses bat ki kun Israel ki dang ya ha ka ringko wat hapdeng jong ka duriau. Hallelujah. De namar kata ha ka jing im ga jonga ba ka jong pi. Ka jing ka bakat no pi dan. Hendre utrai ukwa yang aya pi bangin nang yat no na kata ka jing ngin yat no om bangin chu din sa ha kata ka jing ka bate ka bakum ka jing im ga jonga ba ka jong pi. Hendre bangin nang yat no ken na kata ka jing kumbau blay ula keren au Moses ba ukwa bagi kun Israel bagi dang yat no na kata ka jing yat lenti ka jong ki kum taru aga jing im ka jonga ba jong pi u blay unum kwa ba pi pin ne sa bat ka to ka jing ka ba pi dan menta u blay unum kwa ba pi pin sno sa bat ka to ka jing ka ba pi dan menta bat utu mau siang ba pi dan na ka jing im ka jong pi u blay unum kwa pi ba pi pin long kum to hende ukwa ba pi dang no ban yat bar ka jing wala na pi dan ne kata ka jing hende compare shanya how try kat ba pi dang ya ik ta jing ma pinam kelon wal hapdeng jong kata ka jing ka jing im jong pi kum mau try udan rengkat bat ki kun Israel man ba ki la ya ba kata ka duriau basau ha ka jing shisha kanam dan chu ka lenti ki ban pet ki sipai ki jong paro kin sayo ki ban kam henry utrai sha ki ban sha kam ha sipai ki jong paro wat hapdeng jong kata ka duriau basau upen pia ka arliang kin yo ban ya rengko ang ka khtin ka jong blai kin yo ban ya ka khno de namar kata ka don kam hanga pi ban shanya hau trai haba pi don ka jing im ka jong pi shanya hau trai wanam shanya ka to ka jing shempang ka jong pi ka bala kutlat wat ju shanya ka to ka jing mut ka jing perkhat ka jong pi ka bala don apdeng jong mau siang bonam la shu ban jam shakmat henry shanya ken hau trai uba don bet kalat badan bet kalat aba pidan ke jingshanya hau trai wala na POE ba kanam don shu ke lenti ke jing im ke jong pi ban pai shi kadyang ban pai shi kamon ban pai shi den ban pai shi kamat hau trai dang don ke lenti amen de namar ka tau Moses UOE ba anam dan lenti shu sha kamat UOE ba anam dan lenti shu sha den sha kadyang sha kamon hang ta gen yu len nyar hau trai kum juru haga jing im ke jong pi haba POE ba onam dan lenti shu sha khamat pi pinjam haba POE ba onam dan lenti shu sha den ban pai sha ka dyang lam ne sha kamon
Henry shanya ken hau try umon pelilenti ha ga jing em ga jong pi shanya ken hau try umon pen pat arliang ya kita ga jing ha ga jing em ga jong pi umon pen ipat ya pi ya ga lenti ga ba pi pin dai ban ya wat dum shim ya ga conclusion la ne ha ga jing em ga jong pi da ga ba ong ngan pen yap no ga jing em ga jong a namar ga jing em ga jong ka dap apdeng jong ga jing ka dap apdeng jong ga jing ya le kadap apdeng jong jing ku slai yo la se pi pemut akum kata ga jing im ga jong pi yo la se pi perkhat akum kata ga jing im ga jong pi utrai ngong pi udon ga bor man pelai ya pi na kita ga jing utrai ulong ubadon ga bor man pelai ya pi na kita ga mau siang ga pi kendu ga jing im ga jong pi Henry kat ba pi dang yai na kita ga mau siang kan mau kita ga jing ga jong pi ladang telep ikishadien de namar kata ken shanya hau trai hau pidan ba utrai ngong pi kam don kam pi ba pi pin kuslai ga jing im ga jong pi kam don kam ya pi ba pi pindu jing kermen na ga jing im ga jong pi wat hakum kata kapor Moses udap apdeng jong ga jing kuslai udap apdeng jong ga jing lenyar khamat ga jong trai habakum kata kapor ken utrai upli ya ga linti ha ga jing im ga jong u bat gi khun Israel bakidang yat na kata kaduriaw basau kum jurah ga jing im ga jong pi la ba pio iba anum dan linti shu utrai pli ya ga linti ga jong u ha ga ni ga sngi ha ga jing im ga jong pi la da pisanya hau trai ka badan kam golong ba pisanya ken hau trai to ai ba ga jing im ga jong pi kan shanya hau trai om pin shanya ha ga jing im ga jong pi ka bandam yo i ya ga e ka ba utrai unle ha ga jing im ga jong pi wala ba pio i ba kanam dan ga linti hau trai dang dan ga linti de na mar kata shanya ken hau trai shanya hau trai ga jing im jong pi la da pim pat la ban shanya tli hau trai shanya no ban ta ba utrai unle i kamba ga jing im ga jong pi guys kan pi osko yang ni ga khten ga jong blai to blai udang kerku ga jing im ga jong pi u blai udang yo ka buram amen